MeghalayaPost.news. Banyak kon Pyrshah ya kejengkan rayu Drok bala penjat ya bon ki kon Samla ki balui ha kejela baru sibenta kum kalat banyarap ya kitu ki balangop hau Drok ka dream kala penlong ya kejeng Ïalap Pyrshah ya Drok da ka Rukom ka ba Kham Phylla leng ba kejeng sibenta ki Samla Pule nakaleng ka Drug Reduction Elimination and Action Mission dream kala dang penjor ya kejeng Ïalap Pyrshah ya Drok bat kala penlong ru da ka program kerpang ha polis bazar ya maulong baru hanong mensong bala sibenta da ki lai pelangut ki Samla Pule ka William Carey University hakani kejeng sibenta kini ki Samla Pule tang Meghalaya Pyrshah ya Drok ban ajing hikai ki Samla bat ki ba halor ka jingma jong Drok ndroi ki la penlong ru da ki kenja jing ile kai ka jing syar bat ki jing ruai ka blong sibenta ban ai mensiem ya ki Samla ki blangop hau Drok baru baki Samla kin ki rai mau rai ding na Drok u bolong ujing di u bala penjat ya bun ki Samla barwat iki yang ki sam bat ka imlang ka salang MeghalayaPost.news.